Ki nongïalam ka Jaintia Students Union, JSU, ki la ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar bad ki la pynpaw ban dawa na ka sorkar jylla ban wanrah da ka Inner Line Permit, ILP, ym da ka lynti rel. Ki nongïalam kane ka seng, ki samla pule, ki la pynïeng nia ïa ki jingdawa jong ki da kaba pyni ba ka rel kan wanrah shibun ki jingeh kiba kynthup ïa ka jingrung kyrthep jong ki briew ban nabar sha kane ka jylla. Nalor kata, ki mahajon bad ki heh bai seng na kiwei ki jylla ka ri India kin tur sha kane ka jylla ban leh ki kam khaïi bad ban tei ïa ki karkhana ba bun jait, ki ban ym wanrah jingmyntoi ïa ki paidbah ka jylla. Ki la ong ruh ba ki mar ki mata ki kham bit dor ha Meghalaya, ym ha Assam, kaba la pynïasnoh baroh shi lynter da ka lynti rel. Ïa na liang jong ka Jaintia Student Union Central Body, hadien bun ki attempt na liang ka sorkar lyngba u Chief Minister, ba da fail ki wanrah ïa ka railway hapoh Khasi Hills, da pyrshang ki wanrah napoh East Jaintia Hills. Da mih ki jingpyrshah ba bun bha na ki liang kiba bun ki seng bhalang, ki bru paidbah, ha jingïatoh ba pyrshah ba wanrah ïa ka railway hapoh East Jaintia Hills. Tangba iwei ba phylla shibit shipor ïa na liang ka sorkar da suki ka halor kane ka bynta. Tangba ine u da dep na liang u Deputy Chief Minister, lyngba ki lad pathai khubor da klam biang ba kane ka jingwanrah ïa ka luti rel hapoh ka East Jaintia Hills ym pu em kut haduh ne ka sngi. Kane ka jingklam ïa u da man kaba pynsngewsih ïa kam ki nongïalam, nga ïa wat ki paidbah ïa waroh kawei. Neibhah sngewthuh ba phi ka jingwan ïa ki luti rel katkam ba claim ki, lane katkam ba kam ki ïa ki wanrah ka jingmyntoi ïa ka district, ïa ka state ïa ngi. Tang lada peit bha phi kiba bun ki bynta, ka jingwan ïa ki luti rel nga ïoh em myntoi. Kane toh ka jingthmu pynmyntoi katto katne ngut don hi ki riew shimet kiba kamai spah. Kane sa kawei ka bynta ïa ka jingwan ïa ka luti rel u pynhoi ïa ki cement plant. Neibhah lada ïoh ki kit direct ïa ki mar mata ïa ki sha kiwei twan ki state, dang shibun u ïoh jam dor ïa cement sha kiwei twan ki state ban ha jylla ïa ngi. Nalor ba kane ka man ka thaw pynmih cement, lada compare ïa Assam ha Meghalaya haduh ne ka sngi, sngewsih u peit wei dor cement rap toh dor ïa ha Assam ïa compare hapoh Meghalaya. Sa kawei ka bynta ka seng da dep phah ïa ka dorkhas naduh kito ki por. Kawei hi ka bynta ka ïing skhem ba pyrshah ïa ka luti rel hapoh ka district ïa ngi. Toh ym pu em ïoh ïa ka ILP. Kane ka ILP da man ka long pending demand, wat na kito ki por waroh ki seng bhalang hapoh ka state ïa ngi da ïakhih ïa. Man ka aiñ kane ka iktiar u ïada ïa kine ki dkhar lane ki mynder ri ka wan kamai spah ha kane ka ri ïa ngi. Ïa kawei ka statement u phah ïa ka clear ba kan pu ïoh ïa ka ILP, ym em kwah u klam ïa kane ka luti rel. Lada klam ïa ka luti rel leh sang pynshna ïa u National Highway 6 kata u em kam ba ïa. Nga ïoh haduh ne ka sngi tang la luti pu bai. Klam sa ïa wan ki jingeh u em kata. Ïa duh ïa krum ïa klam ïa kiwei twan ki bynta ïa u myntoi. Kam u nongïalam u khleh duh ïa ka seng. Nga mynta ka JSU waroh kawei, ïa kane kawei ka clear message u phah ïa ka sorkar. Lada phi u continue phi wanrah ïa kane. Na liang ka seng hi, i la ïohsngew naduh ki bnai ba dep, ha u July 1 tarik, naduh ka sngi ba u Chief Minister jong ka state u wanrah ïa kata ka mat treikam jong ka sorkar ha kaban implement ïa kata ka, dei wanrah ïa ka railway hapoh East Jaintia, hadien ka jingïohi jong ka sorkar ka jingpulom hapoh Ri Bhoi District. Te kumta na liang ka seng i la shong pyrkhat bad i dei ruh ka seng ban kong eh ban ïeng ha kata ka nongrim ban pyrshah ka railway naduh ban pyrshah ha kine ki nongïalam barim ka jong ngi. Ka daw ban kong eh ka long ba ngi sngewthuh ïa ki mat jingdawa jong ka jaitbynriew, kata ka dei ka ILP ban ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingrung kyrthep ki bar jylla. Te kumta ngim ban sing ïahap ban shim ka rai ka long ban pyrshah shuwa ïa ka railway bad ka sorkar ka dei ban ïatreilang bad ka sorkar India ban wanrah ïa ka aiñ jong ka ILP hapoh ka state jong ngi. Kaba ar ka long ba ka seng hi ka ïa pyrshah ïa ka railway. Kam dei eh ba ong ba ïa kata ka jingeh jong kata ki wanrah ki mar mata. Hynrei ki i shai ba ka jinglong jong ka ri India mynta ka long ba ka migration, ka jingrung, ka jingmih jong ki dkhar ka long kham bun hi na ka railway. Hynrei ka seng hi ngi ïeng pyrshah ka long ba sorkar ka dei ban sngewthuh ïa ka jingeh ka jaitbynriew jong ngi. Lada ka jaitbynriew kam ïoh ïa ka ILP, nga sngew ba ka sorkar ruh kam dei shuh ban ïakren ïa kata ka lynti rel hapoh ka state ka jong ngi. Na liang ka seng, khamtam hapoh ka Jaintia hi baroh kawei, ngi kren shai da kaba ong ïa ka sorkar, ka khubor ka long ba kin ïoh ban kren ïa ka railway namar ba kane kan pynshit ïa ki khun samla jong jaitbynriew. Ngi lah ban ong ruh ka lah ban don kiei kiei pat ki bynta kaba ong ba Ym don shuh kata ka jingshongshngaiñ hapoh ka jylla jong ngi ne hapoh ka jaka ka jong ngi. Namar ka sorkar lada ka dang ïakren sha ïakren ïa ka jingduna, ka la pynpoi pynban sha kata ka jingsngewpher jingmut hapdeng ka sorkar bad ki paid jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei.